Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kumbaong kakatien baka jingera para beriau kadai si benta ban syakriya ublay. Kani ka pauru hakas ni thok ding jong katayo. Bahdin ka jing pentip jong kinong ya lam shnong, ya ka jing don jong ka wei ka long yeng hakas nong nong sok pian West Khasi Hills. Ba uwei na pedeng ki dekot ka yeng udan ha pedeng ka jing duna ya ki dekot men. Kumta ka seng hinyo trip youth council West Khasi Hills kalalet ban kener ya ki jingeram. Katkum ka jing thu jong ki bahayeng. Uday urang ba udan ya kajing long kerpang, jong katay kajing duna, naduk dangha bat haduk menta, uday urang ba ula syutia. Hakatay kajing let banyu kejat jong ke HYC hakatay ka long yeng, ladan lang u presiden ke HYC West Khasi Hills, usamla lum lang khars imli. Hakajing don lang usamla wantay bok lingdo, General Secretary bat kiway kidkon. Kibala IT ya kita kijing ai smobha, bagan top ya kapisa, lembat ka jingdon lang usor dar ka shnong, bak sirian wak lang, kisamla ka shnong nong sopian, pat kiway. Ngem lak hi, habang poi hang ni, idan ni kijing snow dio, gam sing bujung ikum kis breu. Habang yu ikum kini, ya i ma kam tam, idan pedang kum kini ka jinglong ka bau bleu la pang. Handai ka bang iso tunat waktu ni jang ulai Leviticus kelenong ka bakat khandai ka dekat ka bakat saw ka ong min om tim yo ba kelut lam ni min om bu ka jing jin thut yo ba mat la handai min shifting yo ulai u jong me kani ka hikai yang i tin ka jong ulai ka hikai ru yang i kum ki kun Kristan bang ngim dei ya ka bang ngin ibeng ya kita ki badon ka jing duna dekat met handai ngi dei ban shifting yo ulai da ka bangin i jaki kum bangi i jala dei kum kasang ikit bok yang ya phima bok lat nap deng kijing pang sistem boda pidan kum kan ni benta rai tangawe ngakerpat kum usam la jong athang habang idon kum kan ni benta ke ke bo blei la benta ya phi ba pin im kum ni ya nga bangin im kum ni ngin hun ya ke bo blei la bu nam ta kijing im kijang bi kum kasang ngidon tang ni khniat ki benta kum mangla kular bangin dar dekat berkibreu kijongi jongka thang US ka zil ki badan op deng kanu nu jing jenjar kum tangi wan ra ini ki jing ai so bhai barit nam ta jong phing ngai piang na du musim ni jing ai ki jong dak chu ka bakhau ya phi kasen HYC ipor belengkar ya kenduk ya poi khana hab ya dai bat ni I ba kenduk mata ka ni jupang jing sistem ka ba ndai minta na du ta ha du minta ilong kum ni imla ban ban yang kum bayar bayang mangi imla menteri ban kata ndai su penon kam da kate kali badan hantai te hoot ni sungu ya bar ke balon ti bro kata ndai kum ong we ni kisamla kalong ba ladang ipai ha tegilat ngirap bidang duna sibun te na galeng ka sinong hi bro ka we kenum pun tin ka pen power bor tang kijing sungu ya kita ki bala no ti ka mon ti ka diang kham tam yo we ni ki khot jong sinong ila ban ong kani ni san ji ma di kijing te ka sinong bor ka phaidin bat kapet ya ki beri lu panggil sistem lu jenjar ke na kata kata ni da singu khantam ni thi ka sang HYC bani teman skam ba pinang la ban tresbun ki kam ba nam ta kan nak liang jonga kum we nak kinong alam apa ngayu I apa ngapoy ni SNA ya I patol nga perkhat pa kibabun kibreu nani parado para senam jongi kibju perkhat lem ya kum kini ki para beri jongi namar balai kim perkhat namar bangim sutu ya kajing jongki rai tang kawe kalong ba sadam manga man phong ya kajuti ka jongki hatangan sutu ya kajing kajing jenjar kisngau barong ba ya sarkari kidong bi khmat makin taulat kumno banyarap ya kum kini kalau don kita ka resolution polisi bantung kam ya kum kini ki duda ka dekat bet ha ki DSC tenrei habang apek ha ki bede ki DSC district selection committee bon ki miyo kum kini ke hae ke ja kum kini asngau banong ba nak leng jung kum keseng ni ai buden bat ki department bofer ki bopek ya kum kini kum ka social welfare kiwi pat
Jadi ban taulat kumno ban yarap ya kum kide